Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang puli kiniki di ba na bagi advertisement? Balay sila penjenjari la di. Papinyin kerpang kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Uba Alexander Laluhek ubaderu MLA ke Bharatiya Janata Party ula pentip baka parti menta kala penkre ban buno da katul nomba kenang bagi pai ba jong ka jalame glia kin la ban pentip segid khot jong ka Central Scheme Monitoring Committee bakin yo bod dien bat ban pej iki project ki bala baiting ka da ka sarkar India habakren ba kila pathai khubor uba hek ulai thu ba ka jingthu ban bu da katul nomba kalong ban bud dien ye baro ki scheme sarkar ki bala baiting ka da ka sarkar bakam thup lang ru wat ye ka scheme PMGSY ka badei ka basna ek strok haki thai nong kondong hadian ke jinglam na ka jinlei banjurip ya ka ISBT kebedan hamoyong halo ka jingpei pat jau ka te ka chaka ka brang supli dangsen ubahek ubadi chairman ka Central Scheme Monitoring Committee ulai thu ba ka party kan air ka jingtho sakani si bat kumjuru sakat nat dona jong ka sarkar India ban thau ka hun toket ban toket hakabai de ba ka jingtoi torti ya ka ISBT by day but ka kani ka Central Scheme Monitoring Committee giladep ban constituted ya ki committee haboro lightly district hapo Garau Hills ngira bo ya u Bernard Marak kumu chairman ban pet ya ka Garau Hills Brogaway dan ta hapo Jante Hills ngira bo yo ba lakon biam bodeyu MDC bon pet ya ka committee ke jong u hapo Jante Hills bangila bo ru ya ikong Bernadette Lingdo kumu chairperson ni bari ban pet hapo ka Khasi Hills Brogaway de kini boro ngila bo la gejong ka district bagin pet bagin constitute laga jongki committee members kadang bagani ka kam ka bala pensiat yang ida ka BJP daga party kalong ka baka kandai bakan ya chikmat kumo kalong menta kumbala adab le sibo Garau Hills nglai I bagla pon bagi daga liang jong ka ne ka Central Scheme Monitoring Council committee lalit ban jurip bon bagi jingtrai ki badai hapo ka Jal Jeevan Mission nagaliang ga jong iska silsu ngalai I bangi nagaliang jong iru gila late ben pet ya kata ga jingtri ke bodai yang tipo ISBT ti habajan ti hills kumta wa baro ki district la don lang jong I committee ben pet ya baro ki scheme ke ba implement hapo ga state megalia ga jong pikir ro yang step habang layu I ban ngin sna report hadir melayu ya ga report bar biang dalong sedong ya kini ngin tho pada siapa NEC bat ngin pentip siapa donor minister halur member by ya ketika projek ISBT la agrai ka funding agency kedai ka NEC te NEC ngin ben pentip ba ka jingtai ka longkumta bat gi baki kitek kedai ba authority ban take action halur jong ke ig ba gi implement ya ga Central Scheme lada ka poi hok de ka poi hok syau pai ba pika toket kan kedeng dewa kalau kejungi bade men toket bai ki angi di bendon bakan query committee bai jadi bendon bai query committee kata ngede hak report kejungi ya ka bangin submit siapa donor minister bat siapa NEC ya kene ka jingtrai ke bade hang di ISBT tiga baki bade ki men le ya ke ek berkam ban bu kum ngenu inquiry committee ban toket halor ka jing trai torti jong ki nong tray ne daga department ke batray ha ka project pi ye kata ka song hi hapo ka department ki ba executing ye ka kam ba ka department ka ba ka funding agency jong ka government of India kum ka NEC kum ka donor ministry ki ban shim ye ka ka decision daga banta ba hagun gurukom la penun kam ye ka bisa pai ba daga batay ye ka ISBT hamoyo ngamdi mga ban ai ga inquiry mangi ni ban ai tang report nomor ba katkum ka Central Scheme Monitoring Committee kila ong yingi ban late ban paid ban monitor yiki kam halor jaga bagi monitoring yiki kam in aisna ga report bari kata ga report on submit syaki concern authority pi gato kawan bai haga smart city project haga dor juga smart city project te ka government of Meghalaya pade ka sarkar Meghalaya pade ka phya ya la ki jong ki kam ki jingtai ki kam ki jong ki tangba ga dai be ka project jong smart city halo ka smart city kila la bon ki kam menta ki kila la bachna ya ki kum ya bachna ya tu project apo plus bajar ro i gadan ka funding na smart city
Manta ka jimbu ko ya ko amkrar ka don ka funding daga smart city. Haparo ki kam ki bagi hapo under jong ka smart city lapan tray ki kam bafer hapo ka state Meghalaya ka jungi. Ngam la ban batai details ya ki jaj kam ayu ki baltray hapo ka daga smart city. Tang bagi don barok project la bordash bu manta pi ko ban ka lighting. Hapo ka no city. Dar sukataru ka fo ka poy ka po jong ka smart city. Manta ka jimbu ko ya ka sarsulong. Ya ka waste management kataru ka hapo smart city. Manta mansna ya ki center ki cultural center lane ki kino ki project katar dan ki fund ki bala bande apo jongne ke smart city buat bagi project pi mangi apo ka central scheme monitoring committee ngin pedlo baro ki bade ka central project ngin ensure baro ki central project will be monitored by this committee kani committee jung te nak ta daw ha last meeting i belong ha tiyo bala late ila de brai ban bu your toll free number ha district baro likely ki district bagi pai ba kin long access bangkin batai ya kan do ke project apo ka wachta da government of India bagi trai kum hagano kom bagi contractor lani ka department ka pentri ya kita ki project labo daw toll free number haga bagi suk pai ba banwarra ya ka kanu do objection lani kanu ka suggestion hapo ka ta toll free number ka bade hapo ka monitoring committee jong center scheme